Rồi try sesin pat ngai ku blei pi bar ro ha kerteng ke badan portam ko jong jisu te mentala shi benai duna ngayu i ke we ke jinyu i pau te ngong ban ong shi ong tambang klet ban ong tang bai ki ba kenduk marmet pat nga ong bet menen ru ngashong kali nga ong bet ki ba kenduk marmet ki wan kenduk inga hang ne tang ba ha ka jing bon kam nga khlem pelai re ha po YouTube tengala yo i Hei ke jing i jonga mai i bala khang lot ki dukan parok haj dan dukan chu te henrei kadon tang ka wei pat ka dukan ke bapli pat ngaru ngala le jeng lan hang ta bat haba ngala le jeng lan hang ta te ngaru ngala yo man thiet jing thiet tang ba dei re ki babon ki ba jeng lan hang ta ba ti dukan ru dei re barok hai bapli tang ka wei la kenja be kesnong ka thau slam la khang lut kita kidukan baru khoi te ngayo nang ta ondang akan det te umsiu trai ukren hanga uang kan sodon ka jing khang khardap e ka jing kurkhu te ngam tip re ka jing kurkhu ayu ngadang ong itu ikong menen tip ka de ka jing kurdu jing suk haying hasam ne tip kan de ka spa ka phau ne tip kan de ka jing ko jing khia ne tip ka e kata ka ban khang talai ki babon hi ki bangala yo ban yalap marmen ngala ong yaki te henreng ong henre whatsapp ting na mar banga i ki don kat tu kat ni ki ba yo ban the jing thiet na kata ka we kedukan te ngaru ngayo ban yang lan hang ta te la da phi ye yo jisu phi puli bible kum banga ju hi kai phi de wai kum banga ju hi kai phi ruai phi ko ngo ik e ke bala hi kai te kamot ba phim dan kaman khuslai na mar uble jungi ude uble ubala wat hapadeng kan nam sniru uble ula ban pendap te na ka bentaki panget kamot dan kamban khuslai na marba khuslai ublei na kabanta jongi ngim dan kamban khuslai ka ba khuslai ka jongi ka de taman pensngop hayo kata ka de ka kongsan te na mar kata yo don manu ki bom juwat yo ublei te habadang suk dang san wat lupa na marba de ratang mga ba yo i ka de ka jongi ipa pon pa ki i ka de ka jongi ipa ki fon te ki priu mas perkat uni balai tip itu ri pos ni kum to ngar pos ni kum to tip ka jing kurdu jing kurku ka bakum no ka ban sawan ka bangi yo i hanrei ngati ngam don jing syap ting e ru em na madanga em ru ngan em bat ujisu dengan yap ru ngan yap bat ujisu te jule lere te uble utip khamha ki e barokhot te tang bangin chu syakri utrai te ngin duai ba uble un sumare kri khasi ka jongi te ngam tip ka jing kurdu shimet ne ka jing kurdu ka bakum no ngam tip ya ban sawan tambang i kumta te uble utip khamha ki e barokhot te yero itrai